Kajia kran halor ka jingdon jong ki thei nuti ki ba yeng bandie yela ka jong ka long ren yeng khamtam ha ki benta ka khandailat kalalong ka waina ki mat ka bala ne menta la bon teli ki snam bat ka bala kta bha ya ka imlang salang khamtam ya ka ne ka jella ka bala tip kum ka jella ka ba tip briu tip blai ya ka ne ka mat nakalyang uba Adelbert Nongrum MLA ka North Shillong constituency ru ulay kran ha ka yeng dorbar thau an ka jella min ha ka arpau tari ulber araja arpawai kabawla ong badai ban pendu jaj no ya ki teki kam na ka teka jaka bad ya kabala la ban sakhi ru ya ki jingdon jong ki seng balang ki bala lej ban khenra hinrai ka ne ka kam hadu menta kadang yai beteng da ka jing sngo khia halor ka ni na ka liang ka seng kan thei maulai pelun ha ka arpau tari ukula lengkot araja arpun riu kala kerpat na ka sarkar baka dei ban le ai no mardor halor ka ni ka kam Hakajia kran mat ki noy alam ka seng kila ong makum ki kenthei ki badon ya ka jingket khli ka sarkar ka dei ban le ai namar ba ka emlang sa lang kampat la ban pediang ya ka ni ka kam da ka bakdo ban but teneng ya ki bamlong ki jingker khu ya ka ri bat ka jaj ban rio kan wanra ya ka jingkta Nalor kata kila ong ru bahaba pet ya ka jinglong jingman menta ka te ka jaka ka long penban kum ka jing kring ya ki kenthei ban shna pisa da ka basok bat ban benram balada ka sarkar ka don ya ka mon kala ban rating khong ya ka ni ka jing snew ka e ka ba ni kum ki kenthai ki badon ka jing ket khli om tang ya ki yang ka sem ya ki emlang ka salang ni da kwa her bak sarkar ka le e halor ka ni namar kum ke imlang sa alang ka society ka jong kum ki kasi ngimpat la te ban pediam ni kata namar bangin chia bot tendeng ki bamlong ki bamlong ka jikir khu ya ka ri ka jat riu ka jong kan ka kata hadu kata namar kata lada ngidar kerpat ya ki bor sarkar ki bor jokaan ba wat ladan makana kita ki an ki ba perking henlei bakin pentri kam kan kita henlei om tang kin sudan tang hakot sada henlei ide ban le ting khanong bakani kanum wanra ya kata gajing amin sim ya ki wei pat ki khana ki ba khamtam kani ka sarshlo jongi ki bawan bu haishnong om dei tang ki bahang ni henlei ki ban ki buhai snong ne ki wei pat ki ne keleng ki chaka jokari khasi jantia ka jongi pan ha ka jinglong dok ha ka jinglong beat ka jongi bonsin ki sha influence no ken bat kani ka jing influence ki bri ki bala mlien ki ni jat kam ki bapli ha ka jing tulat ka jing mat jing perkhat bonsin ki ngop no bat kani hi ka wanra ka jingja buram ka bakrau pha ban ong biang bakati ka ritep liutep lai lada hang tei ha padang ing yo I kum ka tei ka jing ya ling ka jing em lingka ki prio kada kata sisa phi yangi kum ki ken thai ki baram ka jing kit khli hi ken ya ka snong ka thau ya ka ri jam ri parok ko wai habangi phai sakani kuman ong no ka khandai la kala long nok ko do nu trong ka social hang tu om dei tang utrai snong om dei tang ubadon ka yeng ka sem na jong rei kala le ru kata ka jaka ka ba kibriu na keleng saudong ka perthei ki bawan ha po shlong ki shong ki sa ki wan ban pe ban mat ban yu I ya kata ka jik itana trong ka shlong ka ba menshwa la tip ya ka kum ka Scotland of the East Nrei habangi pet pat ya ka jinglong ka jingman menta kalong kata ka jaka ka ba kring ya ki kena ngala banong ki thailut mo bakin ya kata kan wei pat kalenti ka bangi ong ha ka tien nong wei to make easy money bat ka kata ka dei ka ba ki penjot ya ka met ka jong na jong bat kani kalong ka ba kata bha ka ba ngimla ban pet Hendai habangi ya linti nang tungi hak ban pet ti ngi kerpat na kaliang ka jongi kilong kemi ki badan ki khun samla ba ka sarkar kan le lada kamon kala banrat ding khong ya kani ka jing snew ka ba excitement kata ka ba ngila ban ong ka flash street namat dum dan lada phiba phikli ki nong be ngi ket khunrei
kin ong be ngidam problem, kin ong be bangi hapan besakun. Nre ki donte, there are many other ways bakila bakin kershani ka yeng kasem lajong. Nre ki pai pat chakani kalinti na markani kalong easy money that they can get. Kim kam dan kam ye ki bakin hapan pelut ya ka bor ka jongki, pelut ya ka bor ka jongki. Nre ka sulong do habakile ya ka to ka kam kawairu kam da dei e baki ong ba kajing bamban singi hap banle Nre ka deiru ka bakis ngong tenak hi thrai banle ya kani ka kam ti kum ta ka sokar hap bakan simting e ya kani bakan pendu ya kani kum kini kijat kin thai demet nama bentang kam la banong so tangki kin thai demet nama kidon ki shinrang demet ro hapo pibi menta ki bayai ki shinrang demet ngai ki ka bakam itriam palat ban pe yaki baki ki not be ban ya in open kasorka kahapan le ngimla ban ong kan le kum do namar sorka katip kham kum do ban wanra ya kata kan jing itemna kan jing khut kan jing subab yang hantai hapo pibi namar hantai ki khna ki bawan na pe ki nong kendong ki bawan bela ki bawan school haba ki yo i ya kanu ka baki kham yo ban ya ka baki yo na yeng ka long do kumba ki yo ya ke infection ki syatrap bat ki lihat ha kita ki kam ki basnio ti ka de ka sokar bakan hapan kmi ka hapakan cipti ya kata kumdo bakan wanra ya kata ka jing khut ya ka jing suba ha ka jing mot ka jing perkhat ka jong ki khana kenthei samla bat shenran lada ka jing mot jing perkhat ka khut ki eke baro kin khut lada ka jing mot jing perkhat ka jabo kamot baro ngin long kumbala don pa ha ka dujok nadu pangidang in makani patay Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya